haleluya, haleluya, wan mynsiem haleluya, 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 haleluya. Wan pynlong ka bor jong me Trai Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Mynsiem Bakhuid, wan, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, wan, Mynsiem Bakhuid, wan, Mynsiem Bakhuid, wan, pynshlei, wan, Mynsiem Bakhuid. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan pynshlei ïa ngi. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka sngi. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingailad jong me ïa ngi iwei pa iwei ban sngap ban puson ha kane ka sngi Bible Convention bad ka jingduwai pynkoit pynkhiah. Ha kane ka sngi kaba kyrpang jong ka Maria Theisotti, ha kaba ngi dang pynkhreh na ka bynta ka sngi burom jong ka jingshim noh met bad mynsiem ïa ka shah bneng. Ngi ïalum lang ha la ki jong ki jaka ban puson ban sngap ïa ka ktien jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Kyrkhu kyrdoh ïa kine ki khun jong me kiba shim bynta ha kane ka Bible Convention. Ki don ha la ka jong ka jingthmu. Ki la kwah ban dap da ka bor jong me. Ki la kwah ban ïoh jingkoit jingkhiah ha ka met bad ka mynsiem jong ki. Khamtam eh ha kane ka por kaba mynta, katba ngi sngew weak, ki sngew tlot namar kane ka jingpang COVID-19. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi ko Jisu. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba sngap na ka jingtiah pang, kiba sngap na ka jingtlot ka met ka phad. Ko Trai, pynkhlaiñ ïa ki lyngba ka ktien kaba ngi puson mynta ryngkat bad kine ki khun lyngba kane ka online channel. Katba ki dang sngap, me nang pynkoit pynkhiah ïa ki. Ai ka jingngeit jong ki, ka nang pynkoit ïa ki kumba me la ong, ko kong, ka jingngeit jong phi ka pynkoit ïa phi. Khie leit. Ko Jisu ba ïeit, me nang pyntreikam ïa ka jingngeit kaba me la bsiap ha ka dohnud ka mynsiem jong kine ki khun mynta. Ko Maria Theisotti, Kmie bneng jong ngi, hikai ïa ngi ruh ban sngap ïa u Khun jong me, ban puson duriaw, ban puson jylliew ïa ka ktien ka jong u Khun jong me ha ka jingim ka jong ngi ruh. Kumba me la puson, kumba me la rieh kyndong ïa ka ktien ha ka dohnud jong nga. Ko Joseph Bakhuid ïasaid lem, ko Riewkhuid baroh ïasaid lem ha kane ka khyllipmat. Ko hynmen ko para, da ka jingriewblei, to ngin aiti ïa kane ka Bible Convention bad baroh ka jingaiei kaba ngi thrang lyngba kane ka Bible Convention sha ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, ba ngin dup ïoh jingkoit jingkhiah mynsiem. Ngin nang ïoh jingkoit jingkhiah ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong ngi. Ngin nang ïoh jingkoit jingkhiah ha ka met ka phad jong ngi, ba ngin dup ïoh mad ïa ka jinglaitluid kum ka Maria Theisotti, kaba la sngew laitluid ha ka mynsiem, ha ka met ka phad jong ka. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng khyndai, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria Bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng khyndai, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohphoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi kaba khuid, ha kane ka sngi kaba kyrpang, ha kane ka sngi ba ngi rakhe ruh ïa ka sngi burom jong u Maximilian Kolbe bakhuid, ngi nang duwai ba U Trai un ktah ïa ngi iwei pa iwei lyngba ka jingïasaid lem jong une u lyngdoh uba la aiti ïa ka jingim na ka bynta kiwei. Bad kumjuh ruh ïa ka Maria Theisotti, kaba la kohnguh ïa ka sur jong U Blei, ka la im ïa ka jingim kaba khuid, bad U Blei u la ïohi ïa ka jingkhuid jong ka, bad u la rai ban shim ïa ka sha bneng met bad mynsiem. Ko hynmen ko para, katba ngi puson shaphang ka Maria Theisotti, ngi ïohi barabor haduh katno ka la ïeit ïa U Trai U Blei. Ngi ki khun jong ka Maria Theisotti, ngi donkam ruh ban thrang barabor ïa ka jingkhuid. Dei na kata ka daw, mynta ka sngi, katba ngi pynlong ïa kane ka jingduwai Bible Convention, ngi shim ïa ka phang jinglong jingkhuid, holiness. Ka jingkhuid kaba ngi donkam ha ka jingim jong ngi. Khlem ka jingkhuid ngim lah ban poi sha bneng. Te ngi la buh ïa ka phang ka jingkhuid ban poi sha bneng. Ka jingkhuid ka long ka lynti ban poi sha bneng. Ka jingkhuid ka long ka lad ka lynti ban poi sha bneng. Ym don kiwei pat ki lynti ban poi sha bneng, lait noh ïa ka jinglong khuid. To ngi donkam ban thrang palat ïa ka jingkhuid ban ïa kano kano ka jingdonkam ha ka jingim ka jong ngi. Bunsien lehse ha ka jingim jong ngi, ha ka jinglong Khristan jong ngi, ngim shym la kheiñ kordor haduh katta katta ïa ka jingkhuid. Lehse don bun na pdeng jong ngi ngi kheiñ malu mala ïa ka jingkhuid. Hynrei kaei kaba ka ktien U Blei ka kren ha ngi, ba ngi donkam jingkhuid ban poi sha bneng. Ko hynmen ko para, ha kane ka Bible Convention to ngin pyrshang ban sngewthuh khyndiat shaphang ka jinglong khuid, ka jingkordor jong ka jinglong khuid. Bad phi dang duwai ha la ka mynsiem jong phi, ba U Mynsiem Bakhuid un pyrsad ïa nga ban pynshai ïa phi ïa ka jingkordor jong ka jingkhuid ha ka jingim ka jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, balei ngi donkam jingkhuid? Balei ngi donkam jingkhuid? Balei ngi hap ban im ha ka jingkhuid? Lehse don bun ki briew ki kylli ïa kane ka jingkylli. Balei ka jingkhuid ka long kaba kordor katne? Bad ngi sngewthuh ha ka Balang Bakhuid jong ngi, ka Balang ka hikai shai kdar shaphang ka jinglong kaba khuid. Dei namar ka jinglong bakhuid kaba ngi donkam eh ha ka jingim jong ngi, ngi don ruh ïa ka sakramen jingpylla pop. Ban ïasuk na ki por sha ki por bad U Blei. Katba ngi sngewthuh ngi don ka jingduna ka jingtlot, ngi hap ban mareh sha ka synduk pla pop. Donbok ngi dang ïohsngew ïa ka khubor ba ngi nang ïoh lad biang ban tur sha ka ïingmane. Te kaba mut ngi ruh ngin ïoh ban pla ïa ki pop. Te kaba ïa nga ba ngan pynkhreh ïa phi ban pla ïa ki pop da kaba puson ïa ka jinglong khuid ha ka jingim ka jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, ngi dei ban sngewthuh ïa ka jinglong khuid ka long ka atiar kaba khlaiñ bor ha ka kti jong ngi. Lada uno uno u briew, kano kano ka briew ba kloi ban im ïa ka jingim kaba khuid, ka kylla long ka atiar ban ïaleh ïa pyrshah ïa u bymman. Bad kane ka long ka bor ha ka kti jong ngi. Ka jingkhuid ka long ka bor ha ka jingim jong ngi. Balei? Ban mane ïa U Trai ngi donkam jingkhuid. Balei? U Trai U Blei u long uba khuid. Man ka por ngi tur sha ka ïing kyndang, man ka por ngi ïalum na ka bynta ka jingïaseng, lehse kaba dei ha ka ïing ka sem jong ngi ne ka ïing kyndang, ngi don hapoh jong ngi ïa kata ka jingkwah, nga kwah ban mane ïa U Trai. Balei nga shong lang bad ki para bangeit ban mane ïa U Trai? Ïano nga mane? Ïa U Blei. Bad U Blei u long uba kumno? U Blei u long uba khuid. Bad ban mane ïa U Blei uba khuid, ngi ruh ngi donkam ïa ka jingkhuid. Katba ngi jan bad U Blei uba khuid, ngi ruh ngin sa bit ïa kane ka jinglong khuid ha ka jingim ka jong ngi. Bad ha ka shithi ba nyngkong jong u Paulus bakhuid, shithi ba nyngkong jong u Petrus, 1, 15 bad 16 ka kren ïa kane. Kito kiba don ka Baibl phi lah ban buh hajan ïa ka Baibl, phi lah ban peit ruh na ka Baibl ïa kane ki dkhot kaba kdew ïa ngi shaphang ka jinglong khuid. To sngewbha buh hajan jong phi ïa ka Baibl, khnang ba phi ruh phi lah ban pule lang katba ngi pule ïa ka Baibl nangne. Ha ka shithi ba nyngkong jong u Petrus, 1, 15 bad 16, ka kren kumno: Hynrei to kylla long kiba khuid ha ki jingleh jingkam jong phi, katkum ka dur jong uta uba khuid uba la khot ïa phi. Ngan pule sa shisien. Hynrei to kylla long kiba khuid ha ki jingleh jingkam jong phi. Balei ngi dei ban kylla long kiba khuid? Katkum ka dur jong uta uba khuid uba la khot ïa phi. Mano ba la khot ïa ngi? U Blei u la khot. Nangta ba 16 ka ong: To kynmaw ba ka jingthoh ka ong, to long kiba khuid namar nga long uba khuid. U Blei u ong, to long kiba khuid. U Blei u kyntu ïa ngi ba ngi dei ban long kiba khuid. Kaei ka daw ngi dei ban long kiba khuid? Namar U Blei u long uba khuid. Katba ngi dang don kane ka jinglong kaba khuid, ngi lah ban tur sha U Blei uba khuid. Lada ngim don kata ka jinglong kaba khuid, kumno ngi lah ban tur sha U Blei uba khuid? Te mynta haba ngi puson shaphang ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng, ngi hap ban sngewthuh balei U Blei u la ïalam ïa ka, namar ka la long kaba khuid. Tang kiba khuid ki lah ban tur shajan ïa U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, ngin sa nang puson shuh shuh ïa kane ka phang. Bad ngi pule ba U Mynsiem Bakhuid u don hapoh jong ngi iwei pa iwei. U Mynsiem Bakhuid u long U Blei. U Blei u don hapoh jong ngi. Te ngi hap ban sngewthuh, hapoh jong ngi u don uta u symbai jong ka jingkhuid. U Blei u long uba khuid. Dei na kata ka daw ngi ong Mynsiem Bakhuid, ngim ju ong mynsiem bymman. Mynsiem bymman, bymman ka long pyrshah ïa ka jingkhuid. Hynrei ngi ong U Mynsiem, Holy Spirit. Spirit u long uba khuid. Holy Spirit, U Mynsiem Bakhuid. Bad ngi baroh ngi ngeit katkum ka jingngeit jong ngi lyngba ka sakrament, ngi sngewthuh U Blei u don hapoh jong ngi. U Mynsiem Bakhuid u don hapoh jong ngi. U Mynsiem Bakhuid u long bakhuid. Namar na ka ktien hi ngi sngewthuh ba u long bakhuid. Te kaei ka jingthmu ban pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, ban im ryngkat bad U Mynsiem Bakhuid, ban pynlong ïa ngi ruh Bakhuid. Balei U Blei u phah ïa U Mynsiem Bakhuid ha ngi? Ban pynlong ïa ngi kiba khuid. Ynda ngi la kylla long kiba khuid, ngi long ban ïajan bad U Blei, ngi long ban ïoh ïa ka dur jong U Blei. Namar U Blei u khot ïa ngi sha ka jinglong kaba khuid. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Kaba mut ko hynmen ko para, ngim lah ban don kano kano ka jingïadei bad ka pop. Ka pop kaba mut jingbymkhuid. Lada ngi ïa long paralok bad ka jingbymkhuid, kaei kaban sa jia? Ngin sa duh noh ïa ka jingkhuid. Te ka mut ngim dei ban don kano kano ka jingïapynbeit, ka jingïamynjur bad ka pop. Ngin ym dei ban don kano kano ka jingïajan bad ka jingbymkhuid. Ngi ïohi ha ka shithi jong u sha ki Hebru, ka 4, ka pule kumne, ka 4, shithi sha ki Hebru, ka 4. Ha ka jingïaleh jong phi pyrshah ïa ka pop, phim pat ïaleh haduh ban da mih snam. Ha ka jingïaleh jong phi pyrshah ïa ka pop, phim pat ïaleh haduh ban da mih snam. Kaei kaba ka jingdohkhuid ka hikai ïa ngi? Ha ka jingïaleh jong ngi pyrshah ïa ka pop, ngi dei ban long ba kloi ruh ban pynmih snam. Pynmih snam nangno? Na lade. Haba U Jisu u la ïaleh ïa ka thma pyrshah ïa ka pop, kaei kaba la jia? U la plie ïa ka snam. Balei U Jisu u la shah ïam halor ka diengphna? Balei U Jisu u la shah shitom? Balei u la kloi ban plie ïa ka snam na ka bynta jong ngi, na ka bynta ka pop? Ha ka jingïap jong U Jisu, lyngba ka jingïap jong u, u la ïaleh ïa ka thma pyrshah ïa u bymman kaba mut ïa ka pop. Ban pynduh ïa ka snieh jong ka jingïap. Ban pynduh ïa ka snieh jong ka pop, U Jisu u la ïaleh ïa ka thma. Ha kata ka thma kaei kaba la jia? Ka la mih snam. Te mynta ka jingdoh bakhuid ka kdew shaei ka dar? Haduh mynta phim pat pynmih snam. Ha ka history jong ka balang, ha ka jingim jong ki riewkhuid, ngi ïohsngew don ki riewkhuid ba ïaleh pyrshah ïa ka pop bad ki la pynmih ïa ka snam. Ngi don Maria Goretti bakhuid, ngi don Agnes bakhuid, ngi don Agatha bakhuid, kum kita ki samla babriew ba kloi ban ïaleh ïa ka thma pyrshah ïa ka pop. Haba ki la ïaleh ïa ka thma pyrshah ïa ka pop, kaei kaba la jia ïa ki? Ki hap ban plie ïa ka snam bad ki la kyllon ïap. Ka jingim jong ki martyr ka pynkynmaw ïa ngi, ki la ïaleh pyrshah ïa ka pop bad ki la plie ïa ka snam, thik kumba u Kynrad jong ki u la leh. Te haduh mynta ha ka jingim jong ngi, hato ngi pynmih snam? Lehse ngim pat ïakynduh ka jingïaleh jong u bymman haduh katta katta. Hynrei katba wan ka jingtynjuh ha ka jingim jong ngi ban leh pop, kaei kaba ngi dei ban leh? Ngi dei ban ïaleh haduh ban da ïap, ban khang ïa u bymman ban pynshoi ïa ngi. Lehse ha kata ka jingïaleh ngi hap ban kyllon ïap, ngi hap ban plie ïa ka snam, ka ktien U Blei ka ong. Kaba mut haduh katno ko hynmen ko para, ka long kaba kordor ïa ka jinglong khuid ha ka jingim ka jong ngi. Te ka suk ïa ngi bun na pdeng jong ngi, lehse ngi tieng ban plie ïa ka snam jong ngi bad ngi kohnguh ïa ka pop, ka suk ïa ngi. Katba ngi dang kohnguh ïa ka pop, kaei kaba jia? Ngi dang jngai na U Blei. Ngi dang jngai na U Blei. Kane ka long ka jingma kaba ha khmat jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Bad ngi donkam ban sngewthuh ruh balei ngi donkam ban im ha ka jingkhuid. U Blei um shym lah ban trei satia ha ka jaka ba don ka jingbymkhuid. Ym dei namar ba U Blei u tlot, hynrei U Blei um sngewtynnat ban trei hapdeng ki jingbymkhuid. U Blei u sngewtynnat ban trei ha ki jaka kaba khuid. U Blei u sngewtynnat ban shong ha ka jaka kaba khuid. U Blei u sngewtynnat ban shong ha ka jaka ba khuid. Na kata ka daw, haba U Blei u la puson bad pyrkhat ban pynim ïa ka pyrthei, u la peit ïa ka kpoh jong ka Maria Theisotti ka long kaba khuid, kaba dap da ka jingaiei. Balei U Blei um peit ïa kiwei pat ki khynnah kynthei? Ym pat don ki khynnah kynthei, kynthei samla kiba theisotti, kaba khuid kat ka Maria Theisotti ha ka pyrthei, bad U Blei u la ïohi tang ïa ka Maria Theisotti. Na kata ka daw U Blei u la shim noh ïa ka met bad mynsiem ynda ka la khlad. Kaba mut, U Blei um sngewtynnat ban shong satia ha ki dohnud kaba bymkhuid. Peit ha ka kitab Deuteronomy ban sngewthuh ïa kane ka pang kaba nga kren mynta. Deuteronomy 23:14 ka hikai ïa ngi ba U Blei um sngewtynnat satia ban shong ha ka jaka kaba bymkhuid. Ngan pule ha phi Deuteronomy 23:14. Namar U Trai U Blei jong phi u ïaid hapdeng ka lympung dara jong phi, ban ïada ïa phi bad ban aiti ïa ki nongshun jong phi ha phi. Kumta ka lympung dara jong phi ka dei ban long kaba khuid, khnang ba un ym ïohi kaei kaei kaba i khlem akor hapdeng jong phi. Ïoh phet noh na phi. Ïoh u phet noh na phi. Kaba mut, U Blei un phet na ka jaka kaba kumno? U Blei un phet na ka jaka bymkhuid. U Blei un phet na ka ïing ka sem bymkhuid. U Blei un phet na ka dohnud bymkhuid. U Blei um treh ban ïaid ha ki jaka bymkhuid. Hangne ka ktien U Blei ka kren shai ka dap, U Blei un sa ïaid hapdeng ka lympung dara jong phi. Hangne lympung dara aïu? Ka met jong ngi. Ka met jong ngi, ka ïing ka sem jong ngi, ha ka jaka duwai jong ngi. U Blei u thrang ban ïaid. U Blei u thrang ban don bad ngi. Ngi tip ïa ka jingim jong u Adam bad ka Im. U Blei u shait ïaid ryngkat bad ki. Hynrei naduh ka por ba ki la sdang ban leh pop, U Blei u la beh noh ïa ki. U Blei u la beh noh ïa ki na ka paradise, na kper Eden. Balei? La bit bymkhuid ïa ki. Peit, haba bit bymkhuid ïa ngi, U Blei um sngewtynnat shuh ban wan tur sha ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, nga kyrmen beit phi dang puson. Bad phi dei ban puson, wat nym pynlut ïa ka por jong phi ban text mynta. Sngap, puson, kane kaba kongsan eh. Katba phi dang puson ïa ka ktien U Trai, ka bor U Blei kan pynkhuid ïa phi. Katba phi dang sngap ïa ka ktien U Trai, ka ktien U Trai ka don ka bor ban pynkhuid, ban pynkyntang ïa ngi. Bad pynsa ïohmad ïa ka bor ba maïan jong u ha ka jingim ka jong phi. Nangta shuh shuh ngi ïohi U Trai un sa wan ïaid ban leh aïu, ban beh, ban aiti ïa ki nongshun jong phi ha phi. Haba ngi ïaleh ïa ka thma ha ka jingkhuid, U Trai un aiti suk ïa ki nongshun ha ka kti jong ngi. Hynrei lada ngi ïaleh ïa ka thma pyrshah ïa u nongshun ne kano kano ka jingdawa ha ka jingbymkhuid, U Trai un sa phet. Lehse ngin sngew marwei pynban, ngi pyrkhat U Blei u don. Lehse ngi la pynlong ïa ka jingduwai ha ka jingbymkhuid, nangta ngi pyrshang ban leh ki kam, ban ngi sngew tlot bunsien, ngi sngew kyllon imat ha ka jingim jong ngi. Balei? Ngi la duwai ha ka jingbymkhuid, ngim pat pyrshang ban pynkhuid ïa lade. Bad haba U Blei u la sngap ïa ka jingduwai, U mut ban wan sha ngi, u ïohi aïu hapoh ka dohnud, un ïohi ïa ka jingbymkhuid. Te un leh kumno? Kumba la ong ka ktien U Blei, un phet noh na phi. Um treh shuh ban wan. Te na kata ka daw, bun sien ki briew ki ong, ngi duwai bun kiei kiei baroh, ngi la kyrpad ha khmat U Blei, hynrei balei pat um jubab ïa ngi? Ka daw ka long kane. Lehse ka don jingduna ha ki ïing ki sem jong phi. Lehse don mano re mano ha ki ïing ki sem jong phi ki ïeit ïa ka pop, ki im ha ka jingbymkhuid. Te haba U Blei u peit na jrong na tbian, un ïohi ïa kata ka jingbymkhuid. Lehse phi ha lade shimet phi la buhrieh kano kano ka pop, bym treh ban phla, bym treh ban pynkhuid. Lehse phi kham sngewtynnat ïa ka pop bad ka jingsngewbha jong kata ka pop. Te phi ong kam lei lei, compromise. Phi ong kam lei lei kane ka pop. Lehse phi sngewthuh phi don bun ki pop barit baria. Te phi ong ngam ju leh ïa ka pop ba ïap, tang ki pop barit baria. Hynrei haba U Blei u peit, u ïohi jingbymkhuid. Balei? Wat ïa ki pop barit baria ruh ka lah ban pynlong ïa ngi bymkhuid. Man la ki pop ka pynlong ïa ngi bymkhuid. Te ngi hap ban ïaleh shitom ban bret jngai ïa baroh kita ki pop. Ngi dei ban ïaleh shitom ban ïaineh barabor ha ka jingkhuid. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Bad nga kyrmen beit phi la sngewthuh ïa kane ka pang ba U Trai U Blei u sngewtynnat ban ïaid bad ki briew, ban shong sah bad ki briew kiba khuid. Haba ngi long kiba khuid, ngin sa long kiba seisoh shibun. Ngin sa long kiba jop ha man la ki jingïaleh jong ngi pyrshah ïa u bymman. Nangta shuh shuh ngi lah ban peit na ka shithi jong u sha ki Hebru, ka dar 14, ka dar 14 ka hikai kumno. Ngi lah ban ïohi hangto U Trai u la kren kumne: Ïaleh tyngeh ban ïasuk bad ki briew baroh, bad ban im hok im sot, namar khlem kane yn ym don mano mano uban ïohi ïa U Trai. To hangne, lehse kam pat beit bha ïa kane ka bynta, ha ka jaka im hok im sot, ka phareng ka ong im ha ka jingkhuid. Im ha ka jingkhuid. Ha ka phareng ka long kumne: Pursue peace with everyone. Pursue sanctity and holiness, without which no one can see God. Kaba mut, ngi dei ban ïaleh tyngeh ban ïasuk bad ki para briew, kaba mut, kane ka bynta ka long kaba kongsan bun sien, haba ngi shong ban duwai, ngi don bun ki jingïashun para ma ngi. Ngim treh ban map ïa kita ki briew. Nangta ngi duwai, ko Trai, pynïoh jngai ïa ka jingkyrkhu. Kumno ngi lah ban ïoh? Namar ngim don jingkhuid satia. Ngi la buh kyndon ha khmat jong ngi, ngi ong, tad haduh uta u briew un pan map, un pyndem ïalade ha khmat jong nga, ngan ym treh ban map. Te kaba mut, ïa kata ka khyllipmat ngi buh kyndon ha khmat ka jingïapan map bad ka jingïasuk, ngi la kylla long bymkhuid. Nangta ter ter, ka ktien U Blei ka ong, bad im khuid, namar khlem kane. Khlem aïu? Khlem ka jingïasuk bad ki hynmen ki para, bad ka jinglong bakhuid, ngim lah ban ïohi ïa U Blei. Mynta ngi baroh ngi thrang ban ïohi ïa U Blei. Mano bym kwah ban ïohi ïa U Blei? Baroh ma ngi ngi kwah ban ïohi ïa U Blei. Hynrei U Blei u ong kumno? Phim lah ban ïohi ïa nga lada phi im ha ka jingïabymsuk hapdeng ki hynmen ki para. Phim lah ban ïohi lada phi im ha ka jingbymkhuid. Lada phi kwah ban ïohi, im ha ka jingkhuid. Kynmaw ruh ïa ka Gospel jong u Mathaios kaba 5:8. Suk kiba khuid ka dohnud kin ïohi ïa U Blei. U Jisu la ong, Suk kiba khuid ka dohnud kin ïohi ïa U Blei. Ban ïohi ïa U Blei ngi donkam ïa kane ka jingkhuid. Jingkhuid ka long kaba kongsan eh ha ka jingim Khristan jong ngi. Lehse phi ong, hooid, nga long ba sbun mynsiem, nga leit jingïaseng. Kumno phi leit jingïaseng? Ha ka jinglong aïu phi leit jingïaseng? Da ka jinglong aïu phi leit sha ka Mass bakhuid? Bunsien dap da ka jingbymkhuid. Ngi duwai ha ïing ka sem kumno? Da kaba buhrieh bun ki pop. Bad ngi ong kumno? Nga duwai. Nga leh bun ïa kiwei, nga leh isynei ïa kiwei, nga ïarap ïa ka balang. Hooid, ka la biang beit. Hynrei ïa kine ki jingleh baroh ka dei ban mih nangno? Na ka Trai jong ka jinglong khuid hapoh jong ngi. Ïaroh ïa U Trai? Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Ko hynmen ko para, sngewbha kheiñ kordor ïa kane ka bynta ha ka jingim jong phi. Kheiñ kordor ïa ka jingkhuid ha ka jingim ka jong phi. Lada khlem ka jingkhuid, khlem ka jingïeit bad ka jingïaineh ha ka jingkhuid, ngim lah ban poi sha bneng. Thikna kane. Ka long kaba thikna, thikna ngim lah ban poi sha bneng. Nangta ter ter shuh shuh ko hynmen ko para, ngi lah ban ïohi ruh ha ka kitab Jingstad, ka ktien U Blei ka ong kumno? Ka ktien U Blei ong, kitab Jingstad 1:4, ngan sa pule, kitab Jingstad 1:4. Naba ka jingstad kan ym rung da lei lei ha ka mynsiem ba sylla sniew. Lymne kan shong ha ka met ba teh mraw. Ka jingstad hangne mano? Ka jingstad hangne u long u Mynsiem Bakhuid. Jingstad hangne u long U Blei. Jingstad hangne u long U Jisu. Kaei ka ktien U Blei ka ong? U Blei u laiwei um lah ban shong hapoh jong ngi lada ngi don ka jingïasylla basniew, lada ngi don ka mynsiem basniew, lada ngi long ki briew ba la teh mraw ha ka met jong ngi. Kane ka long kaba kongsan ban sngewthuh. Kane ka long ka pang kaba kongsan eh ha ka jingim jong ngi Khristan. Jingkhuid ka long kaba kongsan. Holiness ka long kaba kongsan ha ka jingim ka jong ngi. Te ngi dei ban thrang na ka bynta ka holiness. Ngi donkam ban thrang na ka bynta ka jingkhuid man ka por ha ka jingim ka jong ngi. Te bunsien haba ngi im ha ka jingim bymkhuid, ngi khang ïa u Mynsiem Bakhuid ban treikam hapoh jong ngi. Phi dei ban sngewthuh ha katkum ka ktien ba ngi la puson, Deuteronomy 23:14. Lada ngi im ha ka jingbymkhuid, lada ngi im ha ka pop, ngi khang lad ïa no ban trei? U Mynsiem Bakhuid. Ngi baroh ngi ngeit skhem u Mynsiem Bakhuid u don ha ka jingim jong ngi. Bad ngi duwai ha u Mynsiem Bakhuid. Hynrei balei pat u Mynsiem Bakhuid um lah ban trei hapoh jong ngi? Namar ka pop jong ngi ka khang lad ïa u Mynsiem Bakhuid ban trei ha ka mynsiem jong ngi. U Mynsiem Bakhuid un trei bor bha ha ka jaka ba don ka jingkhuid. Te sngewthuh haduh katno ngi dei ban leh khuid ha ka jingim jong ngi. Sngewthuh haduh katno ngi donkam ban tur sha ka synduk pla pop. Na kata ka daw haba ngi pule ïa ka jingim jong ki riewkhuid, ngi pule ki la tur sha ka synduk pla pop man ka taïew. Don ki riewkhuid ki tur sha ka synduk pla pop lai sien shi sngi. Namar ki sngew pop. Namar balei? Ki la sngewthuh ïa kane ka bynta. U Blei un ym trei ha ka dohnud ba don ka pop. Te haduh katno ngi donkam, hooid ngi sngewthuh ha kane ka por ba mynta ngim shym la ïoh lad ban tur sha ka synduk pla pop. Hynrei katba nang ïoh lad, phi dei ban trei shitom ban tur sha ka synduk pla pop. Phi dei ban kyrpad ïa ki lyngdoh, sngewbha seh, sngap pla pop ïa ngi. Namar ngi sngew khia mynsiem. Te U Trai un thaw lad ïa ngi ban im ha kane ka jinglong kaba khuid. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, haba ngi sdang ban batai ïa kane ka bynta, phi la sdang ban ïoh dur ka dar, balei U Blei um ju kyrkhu ïa ngi katba ngi dang duwai habuh. Namar ba ngi khanglad lypa ïa ka jingtrei jong U Blei ha ka jingim jong ngi, namar ngi jied ban im ha ka jingim bymkhuid. Bad mynta ngi hap ban sngewthuh kaei kaban sa jia haba ngi don ka jingkhuid. Ka jingkhuid ka long ka atiar, ka jingkhuid ka long ka bor, ka jingkhuid ka long ka jingkheiñ kaba khot kyrpad ïa U Blei, ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong ngi. Ka jingkhuid ka long ka jingïada ïa ngi. Ka jingkhuid. Lada ngi pule, ngan ym pule, hynrei nga shu batai noh ïa phi. Na ka kitab ba nyngkong Samuel, kaba 10 ngi pule shaphang uwei u briew bakhraw. Uno u dei uta, u dei u long u Syiem Saul. U Syiem Saul. U la ïoh jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid lyngba ka kti jong u Samuel, u nongïathuhlypa. Naduh ka por u la ïoh jingpynsleh, kaei kaba la jia? U la kylla long u briew ba don bor. U la sdang ban ïathuhlypa ryngkat bad ki nongïathuhlypa. U la ïaleh ïa ka thma bad ki nongshun, bad u la jop suk ïa ka thma. Bad u la lah ban khring ïa baroh ki paid Israel ban burom ïa u. Mano ba la leh ïa kane? Ïa ka jingkhuid. U la kheiñ kordor ïa ka jingkhuid. U la sngap ïa U Blei. U la ïaid ïa ka lynti jong U Blei. Hynrei ka la poi ka por u la tam sneng ïa U Blei. Katba u dang im ha ka jingkohnguh ïa ka sur jong U Blei, katba u dang im ïa ka jingkhuid, ki briew ki la burom ïa u, ki nongshun ki la tieng ïa u, bad ka ri Israel ka la ïoh jingïada lyngba jong u. Hynrei ïa ka khyllipmat u la tam sneng ïa U Blei. Balei? Ha ka jaka jong u Samuel nongïathuhlypa u la knia ïa ka jingknia. Tang ki nongïathuhlypa bad ki lyngdoh ki don ka bor ban leh ïa ka jingknia, hynrei ma u pat u la kyrkieh ban leh ïa ka jingknia ha u lum Gilgal. Bad U Blei u la sngewsih ïa kata ka jingleh. Nangta ha ka jingïaleh thma bad ki nongshun, u la tam sneng biang ïa U Blei. U Blei u la ong, pynjot tiaw ïa ki nongshun jong phi, Abimelek. Hynrei u la jied ïa ki bakhlaiñ bor, u la jied ïa ki jingdon jong ki, u la wanrah sha ka ri. Bad U Blei u la dom bitar sla pyrshah ïa u namar u la tam sneng. Naduh kata ka por, lada ngi pule shuh shuh na ka kitab ba nyngkong Samuel 16, ngi ïohsngew, naduh kata ka por U Mynsiem Bakhuid u la ïehnoh ïa u, bad u mynsiem bymkhuid la sdang ban shong ha u. Naduh ka por mynsiem bymkhuid sdang ban synshar ïa u, u la kylla long uwei pat u briew. Bad u la sdang ban bishni, u la sdang ban beh ïa u David ban pynïap, bad ka ri jong u ka la sdang ban hiar na ka burom. Ko hynmen ko para, ha kajuh ka dur ha ka ïing ka sem jong ngi ruh, tad haduh ba ngi im ha ka jingkhuid, ka jingkyrkhu jong U Blei kan sdang ban wan hiar. Ka bor U Blei kan sdang ban treikam ha ka met ka phad, ha ka mynsiem jong ngi. Ngi nang ïoh pdiang ka jingkyrkhu halor ki khun, halor ki jingtrei jingtah, halor ka rep ka riang, halor ka kamai ka kajih. Haba ngi don ka sih ban duwai, U Blei un sngap isynei ïa ngi. Hynrei ïa ka khyllipmat ngi ïehnoh ïa ka jingkhuid, bad sdang ban ïaid ïa ka lynti bym dei, lynti bymkhuid, ka jingaiei kan peit jngai na ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Mynta katba phi dang sngap ïa nga, phin sa nang ïoh ïa ka dur ka dar, phin sa sdang ban ïohi kaei ka daw U Blei um sngap isynei ïa ngi. Kaei ka daw ngim ju ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu kumba ngi thrang. Namar ngi compromise bad ka pop. Ngi la ïa pynbeit bad ka pop. Ngi la ïa pynbeit ki kam bad u bymman. Naduh kata ka por ka jingkyrkhu ka la phet noh na ngi. Kaba mut U Blei um nud shuh ban rung hapoh jong ngi. U Blei um nud shuh ban treikam hapoh jong ngi. Ngi la kang parda ïa U Mynsiem Bakhuid. Ngi la teh ïa ka kynroh jong ka pap pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid. Bad ngi donkam ban pyntawa ïa kum kita ki kynroh kaba ngi la teh pyrshah ïa U Blei da ka pop. Te ngin sa sdang ban ïoh mad biang ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Ko hynmen ko para, ka jingkhuid ka long ka jingïada ha ka jingim jong ngi. Ka Jingstad, kitab Jingstad kaba 5:19 ka hikai kumne ïa ngi. Un shim da ka jingkhuid kum ka sti ba khlaiñ tam. Ka jingkhuid ka long ka sti ba khlaiñ tam. Haba ngi don ka jingkhuid kan ïada ïa ngi. Lada ym don jingkhuid pat, ym don jingïada shuh. Haba ngi im ha ka, katba ngi mon, kaei kaban sa jia? U ksuid u ïoh kabu ban pynjot ïa ngi. U ksuid un ïoh kabu ban pynjot ïa ki khun jong ngi. U ksuid un ïoh kabu ban pynjot ïa ki khun samla jong ngi. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi donkam ban puson sani bha, bad ngi dei ban ïaleh shitom ban ïoh jingkhuid. Kaei kaba phi dei ban duwai da shisha ha ka jingduwai jong ngi baroh ka long, ko Trai pynlong ïa ngi kiba khuid. Phim dei ban duwai, ko Trai pynlong ïa ngi kiba riewspah. Ngi pat ngi duwai aïu? Pynlong ïa ngi kiba riewspah. Pynseisoh ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi. Ngi duwai, pynkoit pynkhiah ïa ngi. Hynrei ngi duwai ha ka jingbymkhuid. Mynta ngi hap ban ïaleh shitom ban im ha ka jingkhuid, bad haba ngi ki long kiba khuid, haba ngi sdang ban duwai, U Blei un sngap isynei ïa ngi. Haba ngi ong ha ka jingkhuid, ko Trai, kyrkhu ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi, ïa ka rep ka riang, U Blei un sa kyrkhu. Haba ki khynnah skul ki duwai ha ka jingkhuid, ko Trai, kyrkhu ïa ka pule ka puthi, U Trai un kyrkhu, un pynstad ïa phi. Haba ki khun samla phi ha ka jingkhuid phi duwai, ko Trai, kyrkhu ïa nga da ka kam ka jam, U Trai un sa kyrkhu ïa phi. Ka long kaba suk ban ïoh jingkyrkhu haba ngi sdang ban ïaleh thma pyrshah ïa ka pop. U Trai un sa ai bor ïa ngi. Uno uno u khun, kano kano ka khun ba sdang, kan sdang ka rai ban ïaleh pyrshah ïa ka pop, hangta U Trai un phah ïa ki angel ban ïada, ban sumar ïa ki, ban kyrshan ïa ki ha ka jingïaleh, namar U Blei u don ka jingïashun bad u bymman barabor. Lada ngi kloi ban ïaleh pyrshah ïa u bymman, hangta ka jingïarap ka jong U Blei kan wan beit ha phi. Phi ki khun samla, ngeit ïa kane. Phi ki khynnah, ngeit ïa kane. Phim dei ban ïa compromise bad no bad no ban leh pop. Namar ha kane ka juk kaba mynta, ka khlaiñ ïa ka pop. Kam da me, haba ngi phai sha ka mon sha ka diang, ngi ïohi tang ka pop suda. Ka jingïaleh jong u bymman ka khlaiñ bha ha kane ka juk. Bymman u ap tap ban tuh noh ïa ka mynsiem Khristan. Mynta ngi hap ban declare, ngi hap ban pynbna ïa kane ka jingïaleh pyrshah ïa u bymman. Naduh mynta ka sngi, phi kiba sngap ïa nga, sdang ban rai, ngan sdang ban ïaleh pyrshah ïa u bymman, bad ngan ïaleh tyngeh ban ïaineh ha ka jingkhuid. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Ko hynmen ko para, kaei ka jingmyntoi haba ngi sdang ban im ha ka jingkhuid, ngi ïohi, ngin ïoh jingïada. Nangta ha ka kitab Isaïah nongïathuhlypa 33:15 ter ter ngi pule. Ha ka kitab Isaïah nongïathuhlypa 33:15, 16, 17, ka pule kato kumne. Uta uba im hok bad uba kren shida, uta uba isih ban ïoh da kaba leh jubor, uta u bym treh ban ïadon kti bad ka jingbamsap, uta uba set ïa la ki shkor ban ym ïohsngew ïa ka jingpynïap briew, uta uba kap ïa la ki khmat ban ym ïohi ïa ka kam dakaid, une keiñ un sa shong ha ki jaka kyndang. Une Kain un sa shong ha ka jaka kyndang. Kaei kaba ngi dei ban leh? Sngewbha sa shisien kaba kongsan kane ka jingkular jong U Blei ïa ki khun kiba kloi ban ïaleh pyrshah ïa u bymman. Uta uba im hok bad uba kren shidat, uta uba ïasih ban ïoh da kaba leh jubor, uta uba ym treh ban ïadon kti bad ka jingbamsap, uta uba set ïa la ki shkor ban ym ïohsngew ïa ka jingpynïabriew, uta uba kap ïa la ki khmat ban ym ïohi ïa ka kam dakai. Une Kain un sa shong ha ki jaka kyndang. Kaba mut phi ki khun samla, haba phi plie ïa ka internet, haba phi ïohi ïa ki dur kiba sniew, haba phi ïoh ka jingpynshoi ban peit ïa ka pornography, ïa ka video ba jakhlia, phi dei ban kap ïa ki khmat jong phi. Lada phi peit, U Blei un ym shong shuh ha ka dohnud jong phi. Wat nym ïakren bishni pyrshah ïa kiwei, phi hap ban shet ïa ki shkor na ka ban kren shaphang ka jingïaumsnam. Phi dei ban set ïa ki khmat na ka ban ïohi ïa ka jingsniew sawdong jong phi. Haba phi sdang ban pyrkhing ïa lade, ka bor U Trai kan sdang ban treikam ha ka met ka phad jong phi. Balei? Ka ktien U Blei ka ong kumno? Shithi ba nyngkong Paulus ba khuid sha Korinth, kaba 3 ka 6, ka ong, phim tip mo ba phi long ka temple jong U Mynsiem Bakhuid? Phim tip mo phi long ka temple jong U Mynsiem Bakhuid? Ko hynmen ko para, nga kwah ban kylli ïa phi, ha kaba shong ha ïing mane, hato phin nud ban leh kano kano ka kam poh jait? Katba phi shong ha ïing mane, phi wan na ka bynta ka jingïaseng ka Mass bakhuid, hato phi leh kano kano ka leh kam awria ha ka ïing mane? Phim nud. Balei? Haba phi ïohi ïa ka statue, haba phi ïohi ïa ka duwan, haba phi ïohi ïa ka dur Maria, haba phi ïohi ïa ka dur Jisu, phi sngew kane ka long ka jaka bakhuid. Hangne ym long shuh ban kren sniew. Hangne ym long shuh ban leh awria. Nga ong leh awria kaba mut, lehse kynmaw, lehse uwei u arngut ki samla kin dei ba shynrang ki la wan sha ïing mane. Bad ki ong, ïa ngin leh ïeit hangne hapoh ïing mane. Kim treh. Namar balei? Ki ong, em, kane ka long ka jaka kaba khuid. Kane ka long ka ïing mane. Bad ngim treh ban leh kano kano ka pop ha ïing mane. Mynta ka ktien U Blei ka ong kumno? Ka met jong phi ka long ka temple jong U Mynsiem Bakhuid. Haba phi sdang ban sngewthuh, ka met jong phi ka long ka ïing mane. Lada phim treh ban leh pop ha ka ïing mane namar phi sngew khuid ïa ka ïing mane, haduh katno phi dei ban sngew khuid ïa ka met jong phi? Kane ka met jong phi ka don haei? Katba phi leit sha ïew, katba phi leit sha ka khlaw, katba phi leit trei, katba phi don ha ka kamra marwei, katba phi don ha ka jaka kynja, kane ka met ka long ka ïing mane. Ka met ym dei tang haba phi don ha ka ïing mane ka long kaba khuid. Ka met jong phi ka long ka ïing mane baroh 24 kynta. Balei? Baroh 24 kynta U Blei u don hapoh jong ngi. U Blei u shong hapoh jong ngi. U Mynsiem Bakhuid u shong hapoh jong phi. Te kumno phi lah ban leh haba phi don marwei? Haba wan ka jingtynjuh ka jingpynshoi, phi marwei, phi don ka mobile phone, ka wan ka jingtynjuh ban peit ïa ka pornography. Shu mutdur, nga kren sha phi ki khynnah samla, phi sngap kumjuh ruh ki rangbah. Te haba phi sngewthuh phi don ha ka ïing temple jong U Trai, ka met jong phi ka long ka temple jong U Trai, phim nud shuh ban plie. Namar balei? U Trai u don hapoh jong phi. Ha kajuh ka dur, haba wan kano kano ka jingtynjuh ban leh pop ha ka met, kane ka jingïeit, kane ka jingkynmaw kan ïarap ïa phi ban lait na ka pop. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Nga kyrmen beit phi dang sngewthuh ïa nga ïa kane ka jingbatai. Phi dei ban sngewthuh shai bha bad phi dei ban pdiang pura ïa kane ka ktien U Blei, ïa kane ka jingbatai, khnang ba ngin dup lah ban ïaleh pyrshah ïa u bymman. Kaba mut ka met jong nga ka long ka temple jong U Trai, temple jong U Mynsiem Bakhuid. Ha ka temple ym long ban leh kam bymkhuid, kaba mut ha ka met jong nga ym long ban leh ïa ki kam bymkhuid. Ym long ban leh ïa ki kam bymkhuid. Te ngi sngewthuh don bun ki bynta kaba ngi dei ban pule shisha ko hynmen ko para. Ngi don ha ka bynta jong u pas, ïa ka shithi ba nyngkong jong u Korinth kaba 6, 20 ngi lah ban ïohi. Kumne ngi pyndon burom ïa U Blei. Ha ka met jong ngi ngi dei ban pyndon burom ïa U Blei. Balei U Blei u la thaw ïa ngi ba ngin dup pyndon burom ïa U Blei? Ha kano ka dur ngi lah ban pyndon burom ïa U Blei? Ha ka jingkhuid. Ha ka jingkhuid ngi lah ban pyndon burom ïa U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, mynta Isaiah, ngin wan phai biang Isaiah. Isaiah nongïathuhlypa 33, 16 bad 17, ka ong kumno. Ka jaka ri jong u kan long ka kut halor u mawsiang. Ka met jong u, ka jingim jong u, ka ïing ka sem jong u ka long ka jaka ri halor u mawsiang. Haba ngi kiar na ka pop, haba ngi isih ïa ka pop, nangta ba ïa u yn pynbiang ka bam. Peit mynta nga la ong, haba phi sdang ban ïaleh ïa ka thma pyrshah ïa ka jingkhuid ha ka met jong phi, U Trai un sa leh kumno? Un sa pynbiang ïa ka bam, kaba mut ïa ka pisa ka tyngka, ïa ki kam ki jam, ïa ka kaei kaei baroh kaba phi donkam, U Trai un pynbiang na ka bynta kito kiba kloi ban ïaleh pyrshah ïa ka bymkhuid. Nangta ka um un ïoh biang biang, un ym kyrduh bam, un ym kyrduh ka um, kaba mut ïa ka jingdonkam jong u baroh, U Blei un sa peit katba ki sdang ban im ha ka jingkhuid. Nangta ka 17 ka ong, ka khmat jong phi kin sa ïohi ïa u syiem. Haba ngi ïaleh pyrshah ïa u bymman, kaei kaban sa ïohi? Ki khmat jong ngi kin sa ïohi ïa u syiem. Haba ngi set ïa ki khmat jong ngi pyrshah ïa ka pop, na kaban ïohi ïa ka jingsniew, kumba na ka bynta jong ngi ïa ka pornography, ïa ka video kiba sniew. Kaei kaba sdang ban ïa, ïa ka khmat shapoh jong ngi kan sdang ban plie. Bad ngin sa sdang ban ïohi ïa U Blei, ïa u syiem. Bad ki khmat jong phi kin sa ïohi ïa u syiem, ha ka burom jong u kin sa ïohi ïa ka ri kaba ïar. U Blei un sa ïalam ïa ngi sha ka jingjop. Ko hynmen ko para, ngi donkam ban im na ka bynta ka jingkhuid. Kane ka long ka subject, ka phang kaba ïar bha, hynrei nga pyrshang ban pynsngewthuh ïa phi malu mala, hynrei phi donkam ban sngewthuh, sngew kordor haduh katno ngi dei ban im khuid. Nangta mynta bun na pdeng jong phi, phi sngewsih. Lehse haba phi peit puson, lada phi puson jylliew bad phi don ryngkat bad nga, phin sa sngewsih. Namar balei? Ngi pynsan bunsien, ngi ong ngim don pop, hynrei ngi ïohi don bun ki pop hapoh jong ngi. Ïa kito ki briew ki ong, nga leh pop aïu, ma u keiñ u long uba leh ïa ki pop ba shyrkhei shyrkhei. Namar ïa kata ka kyntien jong u hi ka long ka pop, namar u pynsan ïa lade. Mano ba long bakhuid? Tang U Blei. Lada u ong, lada ka ong, ngam don pop ei ei, ngam ju leh pop ei ei, nga isynei ïa kiwei, nga leh bha ïa kiwei. Kum kita ki briew, ki briew ki set hapoh jong ki bun ki pop, nangta ki pynsan. U Trai u ong, wat nym pynsan, wat nym bishar. Ngi hap ban long ba sngewrit ka mynsiem ban ïohmad ïa ka jingkhuid. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ko hynmen ko para, nangta te te shuh shuh, u pa bakhuid Benedict 16, ha ka jinghikai jong u shaphang ka jingkhuid u la ong, ngi leh bun ki kam bad ngi ong ngi leh khuid. Ngi isynei ïa ki baduk, ngi ïarap ïa ki batlot, ngi isbun ïa ki briew, bad u ong kum kine ki kam kim dei kiba khuid. Hynrei u pa bakhuid Pope Benedict 16 u ong, kaei ka jingkhuid? Kaei ka jingkhuid? U ong, ka jingkhuid ka long uwei u person. Sngap, ka jingkhuid ka long uwei u person. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ka jingkhuid ka long uwei u person, bad u ong uta u person u long U Jisu Khrist. U Pope bakhuid Pope Benedict u ong, ka jingkhuid ka long uwei u person, bad uta u person u long U Jisu Khrist. Bad haba ngi sdang ban ïadei bad U Jisu, haba ngi sdang ban ïeit ïa U Jisu, ngin sa sdang ban ïoh jingkhuid. Bun na pdeng jong ngi ngi pynsan ïa lade, nga leh kane, nga leh kata, te nga long kaba khuid. Em. Phi dei ban kylli katto katwei, haduh katno nga la ïadei bad U Jisu, haduh katno nga ïeit ïa U Jisu. Phi ki khun samla, phi ki longkmie longkpa, phi ki khynnah ba shem jingeh ban im ha ka jingkhuid, haei kaba phi dei ban duwai? Jisu, nga ïeit ïa me. San sien, 10 sien, 100 sien, phi dei ban ong. Katba nang wan ka jingpynshoi ha ka jingim jong phi, kaei kaba phi dei ban ong? Jisu, nga ïeit ïa me. Suki pa suki, kane ka ktien ka la long doh long snam bad phi. Bad kane ka pynlong ïa phi ban ryngkat, ban shong, ban sah ryngkat bad U Jisu. Lyngba kane ka jingleh jong phi, phin sa jop halor u bymman, halor ka jingbymkhuid. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Nangta pule ïa ka Baibl. Katba nang pule ïa ka ktien U Trai, ka jingïeit U Jisu kan sa roi hapoh jong phi. Ka jingïeit U Jisu kan roi, kaba mut ïa ka jingaiei ban im khuid kan sa sdang ban roi hapoh jong ngi. Bad ngi lah ban jop halor u bymman. Ko hynmen ko para, to long ba kloi ban thrang naduh nangne sha khmat ban im na ka bynta ka jingkhuid. Ka jinglong jingkhuid kaba kongsan. Holiness ka long kaba kongsan eh ha ka jingim Khristan. Khlem ka holiness, khlem ka jinglong jingkhuid, ngim lah ban poi sha bneng. Lada phi ong nga long Khristan, na ka bynta aïu phi long Khristan? Ban long uba khuid. Balei ngi don ka sakramen? Balei ngi don ka jingpla pop? Ban long kaba khuid. Balei ngi pdiang U Jisu kaka ha ka sakramen? Ban long kiba khuid. Balei ngi duwai rosary? Ban long kaba khuid. Balei ngi pule ïa ka ktien U Trai? Ban long kaba khuid. Balei ngi tur sha ka jingïaseng ban don lang bad ki para bangeit? Ban long kiba khuid. Baroh ki kam kiba ngi leh ka long ban long kiba khuid. Balei ngi mane sakramen? Ban long kiba khuid. Khnang ba ngin dup poi sha bneng bad ngin dup ïoh jingaiei na U Trai. Ko hynmen ko para, nga khot, nga wer ïa phi iwei pa iwei ban kheiñ kordor haduh katta katta ïa ka jingkhuid ha ka jingim jong phi. Ka balang ka donkam jingkhuid. Ka balang ka donkam ïa ki riewkhuid mynta. Palat ban ïa ka por ba mynshuwa. Namar u bymman u ïaleh pyrshah ïa ka balang haduh katta katta. Hato ma nga bad ma phi ngi lah ne em ban im ïa ka jinglong jingkhuid? Hato ngi lah ne em ban trei shitom na ka bynta ka jingkhuid ha kane ka juk kaba mynta? Ka balang ka donkam riewkhuid. Lada ym don ki riewkhuid, ka balang kan jot, ka jingim jong ngi ha ka balang kan jot. Ko hynmen ko para, ym dei balang kan jot, hynrei ka jingim jong ngi ha ka balang kan jot. Balang kan ïaineh namar ka dei ka met ba maian jong U Khrist. Hynrei ngin ym ïarap ïa ka balang ban ïar. Ngin ym ai nuksa ïa kiwei. To long ba kloi ban trei shitom nangne sha khmat ban long ki riewkhuid. U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi lyngba kane ka convention, lyngba kane ka jingpuson shaphang ka ktien U Trai. To ngin duwai ha kane ka jingmane sakramen, ngin ïai bteng ïa ka jingmane sakramen mynta ba U Trai un nang pynkhuid ïa ngi, un nang pynkoit pynkhiah ïa ngi ba ngin long kiba seisoh ha man la ki bynta jong ka jingim ka jong ngi.